Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumka RDA, Regional Democratic Alliance, kaba kadang kajing trade kat nak kalian ke UDP dan ke SSPDP, kipor kibalik barok kiba nilai pasang ban jadon kat ki kam ki jongi kibeli nak bentak state, bat bentak si ni la song ya ka meeting ke Kerpang, kabedi bat ka MP election jong arjar arkusau. But kajingkan na baro atli ki party apo kalama jong ka RDA nirasim ya ka rai ban jet bat ban penpena ya ka kateng jong ba Robert Jun Kharjarin kumu kandidat jong ka RDA nak benda ka election MP jong ka Lok Sabha jong stem arja arkusa but kandidat jong ka first Shillong parliamentary seat nang ni but haka joko por ka la shimru ya ka rai na kalen jong ka party ba ka sebal jong ka ni election ka banwan ka bawa Robert Jun Kharjarin kendai na ka sembal jong ka bom jong ka UDP dikata kalong ka bangi ku akan bentip na lo tu ki kam ki ba ngi dang don ya ka banang ya kren susu nang ni